Ka Synjuk ki Seng Bhalang ha ki Lum Garo ki la byrngem ban pynlong biang da ki jingïakhih kiba jur ha NEHU Tura Campus, lada u Vice Chancellor um pynbiang ïa ki jingdawa ba ki la buh ha khmat ki bor jong ka NEHU, ïa kiba u la kular ban pynurlong ïa ki. Kita ki jingdawa ki kynthup ban thung ïa u Pro Vice Chancellor na ka bynta ka Tura Campus, ban siew ïa ki nongtrei da ka bainong ba ïaryngkat briew katkum ki jingtrei jong ki, bad ban pyndap ïa ki kam ba thylli, khamtam kito kiba dei ha ki kyrdan kiba bat kum ki ophisar. U Ziku Balgra N Marak, uwei na ki nongïalam jong ka Synjuk ki Seng Bhalang, u la byrngem ban ïakhih haduh ba kin da ïoh ïa ki jingdawa jong ki. Kham mynshuwa, ka Synjuk ka la khang tala ïa ka NEHU Tura Campus, ki la weng noh ïa ki jingïakhih hadien ba u Vice Chancellor u la kular ban pynbiang ïa ki jingdawa jong kane ka Synjuk. Azim plakan masya, nga nangrum ngumani N J Srong. Nija skau ni, sisa bakte nga NEHU ni gemen atsin Tura NEHU campus ni gemen demand kaya atsin jian atsin ni Pro Vice Chancellor. Ar dingtang dingtang, mai bari issue nong. Nga dalo DC Baksa Grong Thaya ha. Ina jaga tham somoi ona sem, uni jamano da alsa uni ja uni patha. Ni bata al grong ani isepo, je khon biak ucha sem. Jaga tham ni jamano chna PVC ko, epon ka gen ni na kana sem. Ani bata alo na ba wapsan khat ko agana ni gemen. Da alo chnga ïa Tura NEHU campus ni gate ko chiptanang Thaya ha. Da pet Tura NEHU campus denga on BC ba donginga. Bia epon kha a kha jar pet chnga biko watsawa. Bia biming apsan nongai gen. Jen solo bia epon kha gen ne akan usa. Ba chna written assurance ono sa, chnga ïa gate ko gen.